khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongpynïaid ka tamasa Cherry Blossom ki la pyntip ba kin pynsangeh noh ïa kane ka tamasa ha kane ka sngi sdang. Katkum ka jingïathuh jong ki nongpynïaid, ki la pynpaw ba namar ka jingsniew ka suiñ bneng, kumta la pynsangeh noh ïa kane ka tamasa kaba mynta ka sngi, kaba dei ruh ka sngi sdang. Ka tamasa Cherry Blossom ka dei ka tamasa kaban ïaid lai sngi, kaba dei ban sdang naduh mynta ka sngi ka 17 tarik u Naiwieng bad ban kut ha ka 19 tarik mynta hi u bnai. La ong ruh ba ka jingwan jong u slap ka lah ruh ban buh jingma ïa ki nongleit nongwan sha katei ka tamasa, bad ka jingshngaiñ jong ki paidbah ka dei kaba halor duh. Kiba thied ïa ka tiket jong mynta ka sngi kin ïoh ban leit lashai ka 18 tarik u Naiwieng lane la shi sngi ka 19 tarik u Naiwieng, khlem da donkam ban siew. Bad ïa kito kiba la thied na ka bynta lai sngi, yn sa pynphai noh ïa ka dor jingsiew jong ki tiket kaba mynta ka sngi.